Tisno no barki. Tisno no. Lah sengaja barki. Ni kiti. Peni kiti. Peni kepok. Plit septai. Plit ba. La dap met ba, la dap dok ba. Plit ba. Ba arki la ba breu. Ba arki, yok snow. Kublai. Ta. Te kublai pi ki parlok ki paradok ki prasnam. Ki pajba no snong jong kari kasi ki bije ke jongi. Sa sisin pat lengba kini ka video iwan ra ya kajing pentip bat hakajuk kapor kajing ai kublai. Kerpang nakaliang jonga bat ki bahaying bahasem jong kita ki sangut sipara ki badai ki kunswet bat pui hi ba napdeng jong sangut sipara ki badai kunswet iwei idon hapdeng gejing pang gejing sistem hadin bangila lej ban jengok ban lej pej hapok kesnong kajaka ka bakisa hapok nongrang ngilap ba itei kunlung isa asya stang kasiing bat kasnap bat hadin bangila wanra aspo hospital ru nakaliang jong ki doktor ru kila penpauhi ba kala don kejing penslam kejing wanra ya ini kulung hajaka sumar pada kendi kita kejing penslam kadai na kejing syam jing ki bapet ki ba sumar ki bari kejing ya kenduk jing jongki ki babun ki rukom te dei na kata kadau na kaliang jongi ngimla sya bansu pet dala ke jongki kmat bat ngimla sya hiru bansu yui ba i prado prasnam jongi in yo banyak iya kendu lane imat yang tukum gitu kijing ya kendu kijing im ke jongki pat khamtam le habangi yo snau ba nakaliang jongki bahing basem gila penpau ba kimdon kalat kalenti ban ra sajika sumar ke ba paka lane ke bati kena te kala penlong ki ba kin up stang ya ta kasngi mo ngila banong hak tu kepor rei wat la kataru kejing bat kejing isnai ke jong blai la pensngau hangi bat ngila yo ban lejengok ban lejbej bat rengkat kejing kersan jong ki paradok ki prasnam jong pi iwei menta la lai tayau la don po hospital pat menta ikunlung nakaliang jong ka hospital nakaliang jong ki doktor ki la ibit ban yo mi lane ban pelat no ya ini ikunlung i hybrid arban arki bantai nose banaka po kesnong nongrang pat menta kasngi kila yo ban lej pai sha la ki ying ki sem ki jongki te nakaliang jongpi ki pajba le se pin sakali syain lejbu ya ini kunlung namar ba le se nakaliang jongki bahaying bahasem ki sem jing ban pej ban sumar rei nakaliang jonga ngaskwa ban pentip lane ban pensai happy kalong bahadin bangi lara ya ini kunlung hapo hospital nakaliang jonga ngala ai ke jing tho sha ka district child protection unit jongka West Kasil Nongstone bat nakaliang jongka department kala phone kala pentip ba nakaliang jongki kin sashim kia habaya dei bat kakam jongki ni ki kunswet sangut sipara bat shen ke department kan sashim tiru ya kita ki laingut sipara ban ra no sha jikari kunswet la dan nakaliang jong ki bahaying bahasem ki ai ya kejing menjur jong ki doktor ban nakaliang jong aru ngasngau ba wat ini hybrid ibadang laisnem ru arki bantai no se ru la dan nakaliang jong ka department ka kloi ban simti desi kan long ka jingkerku ka bakrau na banta kalawei ki jongki bat kan long ka jing sting ru ya ki bahaying bahasem khamtam ni ikong ba pej ba sumar ya ini hybrid badang laisnem namar balik se nakaliang jongki kimat sibun ki jing ha jing im jongki namar ba nakaliang jongki tang ki kun jong la jong la don lupa sangut te sakini kun swet sangut kamdei ke besuk ke jing yat lenti ke jongki khamtam ngi ki bam dei nakaying kasem ke babit ke babiang ngi mat sibun ki jing bat kumbangi ong bangi belam sngi bat bam damit kamdei ka kam ke basting Dei ka kam ka ba Henry ngingat scam bat ngi kermen scam ba ublai un pli la ka jong kalat kelenti bat nakaliang joki bahayeng la da
ki kloi ban IT no sha ka district child protection unit jong ka West Khasi Hill kan long sha ka jing kerku bat kan long ka jing mentoi nak benta kita ki sangut para bat khamtam ya ini hybrid ibadang license Chong ti mama ngai kuble ning kong kuble nang is ngau bat ye pasiao happy ya kan ni ka jing le pha ka jong phi khamtam hanga ngam da ni bagan ai phi hen rai tang ka jing duai ka jonga kuble nang kerku nang kar do phi mama ba phila pan poi hang ni ha hospital la yo ka jing sumar ka ba bet ka ba biang na banta ni khon hoi siang ngam da ni hen rai ublei upha phi ba phin wan ban bo ni hospital hydrogen man ta kisngi bang la yo ban mi la yo ka jing kwai su comment ka dai bat kum jo ai kuble ru phi ki parado prasnam blei ano ka ti ka mon ti ka tiang blei nang kerku nang kar do ki yang ki sem ka jong phi ki jing trek jing ta ka jong phi bat kum jo hi ngai ngo ublei ba ula pla Jika day ya pi iway parado prasnam la isen lem pliano ti kamon ti kadiang ai ku play tang hatahi ngam doni bangan ai pi u play ndang ban kerku ya pi ru kumjo mama ba pila la ban le bah jika day la banta ka yang kasem ko jonga ba pila yo la ki jongi khamat banta ka yang kasem ko jonga ngam doni rai tang u play batep u play bala iki baro blem nang kerku iki yang kasem ko jong pi tang ki jing duai ko jonga blem nang kerku kerdo tang kita hi te nakalian jong pi mo kum ba pi ba nori no pej no sumar gini ki sangut para kun swet hatu ngi kwa ban tip mo le se ki paj baru kwa ban tip hatu pi sham jing ANM ban pej lane ban sumar kini ki kun swet ki sangut ki para namar ba piru piladon pa ki kun jong pi sangut mo nakalian jong pi ka ke jing sham ke jong pi lane ke jing kenduk ke jong pi Haliang ka jong ate mama nga kadai kata ka ba pikali pi tamba ha jing jong nga syam jing namar ba le yu ikun la jong ro ngadon tikine ki kun ro saungot ro nga syam jing hi mo ka banta jong nga ti paru komjo in bala tang marwai dengan le kumno ti la dadon galat kalenti ya kata ti ka jing jong nga marwai tinga rai be ba la dadon kata ka jaka mo ngnya wan kilat kalenti la dayo kata kalat kalenti ba ken yo jing nang jing tip kita gikon te rai na kaliang jonga sa sisen nga karpat ba ngai so bahaya ap shwa bangan yo ban ya kren ki bahayeng ki bahasem lada ki bet ki bahayeng ki bahasem ta kata sia ai jing tip na pi terus kemud na kaliang ki bahayeng ki ong kumno ha ka jing ya kren ki jing ya penbet pet pi long ki la phone ki la hanga ki pat phone rai ki ong ban sia shong shwa shong perkat shwa la shai la ni sing tu Cuy up dia nomor banga kalian jonga ikpati ong ta ni hap up karai no lo choki kan mamin le ta kabha ba phin ya rai na ying na sem jong pi ka ka bahatam ka ba le se la da ka ying ka sem jong pi kala ban handle la ne kala ban tiker kala ban budin kala ban ai ka bam ka di ka ba biang ka jingnang jing start ka kwat ka khie ka batikna na bantai kunlung kan long ka jing kerku arsya mo kan tam ladon ki bahayeng bahasem henrei lada sibuk lada pisham jing pan let's say lada kum ka district child protection unit jongka West Khasi Hill ni ka district child welfare ka shimti kataru kan long pat ka jing kerku nam ta jongki te ka syong ha ka jing rai jong pi ki bahayeng bahasem ngile ngi dei tang ki breu ki banabar ngi dap ta ka jing seokhie bat ngi shu isn abang ngi yo ba khamtam lei badai parado prasnam jongi bat bamat ikum kutu kejing sitom ke ba iduk jing kermen sisa bat khamtam badai atar ki kun swet kat nongi pangnut habang ui bat kata hina kaliang jongi himdoni hi ban penbor la ne ban batai halor kata nri ka syong ba kejing start bat kejing rai jong pi kejing kasem te nri tangkawei kalong ba nga penpau bat nga kren da ka ba syai hang ni kalong ba let's say ngim kwa bat nakaliang joki doktor ki lapan pau hi kata ba ngim kwa ba ini kunlung inang poi biang ha po hospital lani inang mat biang ikaju kejing lani kejing sistem ke ba imat men hakini ki por mo la riu benai mo ong pi ong la thi hayeng te ar benai klembam klemdi su stang pila wat la du jing kermen ru nakaliang jong pi ba ini kunlung indang hanrei menta ka long ke jing kerku ke pakrawe i bala yo boy ship hospital ling ba ke jing kersan jong ki paj ba
te henry tangga tahi ka wei ka long ba nginum la ban yarap bet man kapur te kata ka dei pi hab ban sotu ba nginum la ban yarap bet man kapur namar ba dei tang ya ka ying ka sem jong pi dei tang kini bangin hab ban yarap ki babun ki produk ki prasnam ki pensngau pat ki wat kita kilat ki lenti ki jing yarap bat kapau bi jru hai ngi hakmat jong ki paj ba lada ngi pensngau ya kata ka jing pan jing kersan na ka wei kapur ka wei pat te kai ka badon kam ka long ba ni la yo ban pha sumar la yo ban ai ka jing kot jing khia ini hybrid arki ban te no se badai kun rut jong pi badai kun swet ka ju kapur kat nu ka long ka jing kerku te ngi khmi lenti ba ndala lit sayeng ru ini arki ban te no se in sayo ba ya kata ka met ka phat ka bakot bakia ka babiang pura kermen scam ru ba kanum don shu kum kani ka jing sitom ka ban jur biang ka met ka jong i ban poi biang apa hospital mar ba let's say kan long ka jing syam jing syam jenjar nengkong pi kan kata ya ka lek kawan ka jong pi kan kata ya ka bela ka sngi mo kan kata ya ka por ka jong pi ru te to ngi kit bok kit ruang ba ublai trai kanot don rangkat bat ka yeng ka sem ka jong pi un ai ka jing start ka jing syampang haki bahayeng bahasem ki jongpi hapi ru ki nong pet ki nong sumar haswa ba pinsim ka nu ka rai ka ban long ka lawai ba pernai nam ta kini ki hybrid kun swet sangut bat khamtam ya ini arki bante nong sej iba dang mi mentana po hospital te sa sisin ku blai sibun ya pi ki perlok ki produk ki prasnam ngamla banjer keteng hangni ya baru ki balaya snok ti na benta kani ka jingkit ka bakhia ka bengila simti na benta kani ka longyeng longsem ki khunswet bat menta ngila poi se ka jingjab ngila banong ba ini hybrid menta na kaliang jong ka hospital na kaliang juki doktor kila ibit ban pha lej no sayeng bat ka long sha ka jingjab ka bakrau bat ngaso ban ai khublai hadin ba ngila yo ka jingjab nam tai wei hybrid iba syabat laj mo hapo southwest kasihil i la yo ban ra cho hospital bat kila yo ka jingjab kila yo lej phai la yo ka met ka kwaj bakia yo lej phai hapo la ki jong ki ying ki sem bat mentaru kumju ya ini kun swet iba ngi yo i basa sya stang ka siing bat ka snap ndrei menta kila yo pat ban lej phai sya laying sya lasem bat ngi khmi lenti ba cái babahakan wan ban urlong ha ka yeng kesem ke jongki bat khamtam nam ta ka lawei jongki niki kun swet te ngamla si sa ban jar kerteng ya baro rei ngasu wa ban ai khublai kelum lang ya pi iwei pe iwei ki men ki para ki balaya don keti kemon ka keti ke diang ke jongpi kala long sha ke jing kerku bat kala long sha ke jing pen khia na benta ini hybrid kun swet te khublai sibun khublai syajar ngu khublai trai kerat undon lem don kat bat pi unyai kerku ya ki kam ki kiti jong pi bat unyai ai ka buit ka bor pi bat pinang la su bandang kersan nang ni sekmat ya ki produk ki prasnam ki bandang don kam ya ka kiti ka mon ka kiti ka diang ka jong pi te yang jongi ngin sa sim kanu ka rai lani kanu ka lenti ka ba kan long pat kata ka solution lani kan long pat ka future na benta kini ki sangut ki spara pat ngin sa ajing tipat hadin bangila sim ya kata ka lat ka lenti te khublai sibun pat sakawei ngasukwa ban pensngau hapi ki produk ki prasnam khamtam pi ki bala kersan mo nadu ka bastang hadu ka bakut ba hapdang gini gijing yat lenti ka ai ka basnosi ba nakaliang jonga bala sim khia ya kani ka kam kalong ba kidon ki katu kat ne ki ba pensngau la ni ki ba wok kejat persang ban wok kejat ha bangi yarap ki produk ki prasnam ki jongi ki sedang ban wok kejat da ka baki ong kum ne hatungi la yo jingbit ne em haswa bangin lej ban ai jing yarap lani ban lej yarap yano te ngashkwa ban jubab sendon hang ni leng ba kani ka video ka long ba nakaliang jonga hisimet ngam don kam ban pan jingbit na ina iru ban yarap nam ta ki produk ki prasnam lani ban pelaj im ya ki men ki perang ni pok ka bring hotrep namar baki don kam kerki ya ki jing yarap pat lada pikwa lese lada gidei ki authority lani ki bor ki ba halor ki ba dei pej ba dei khmi ni ginu ki department lada pikwa ba nakaliang jongin pan jing bangin pan jingbet lani bangin pan permission
lani phim sotanat bangin dej ai jing rap eno ino what up kan hadu bangin da boy mangi ban dej rap rei ai ba phin sim kan shwa ma phi ya kata senjam ba phin pelat im nam ta jongki khnang ba bangin lat mangi ban sim ya kata jingkit ke bakia de kublai shibun kublai shi hajar ngu ya ka jing krishan ratba ke jongpi ya ini hybrid kunswet produk prasnam jongi ka long sha ka jing kerku ba long sha ka jing job ka bakrau ni angu yo blai trai kenrat ya ka jing pasiau hangi iwei pe iwei bangi la sha pan lengba kita ki lat jing irap lengba ki jing dowai ki jongi ya la ban wanra ya ka kubor ka pasau komen bat ka bajob hakam ka ni kesngi te ngamla ban jar kerteng yanu yanu rei nga ai kublai kelum lang ya pi bro sasi sin kublai sibun ngin se kenduk pat hakawi kepuar Pan ba arki Kita menrapi itu. te mentakasngi i ba arki nongse la yom ni na po hospital te kublai sibun ni pi baro ki perlok ki balaya snok keti kamuan keti kadiang rengkat bat ki jing dowai ki jong pi ngila poi se ke jing job bada kuma POE mo hadu kapur bangi lek sau kembala ong sha sa stangga sing bat ka snap ndai mentai ba arki la ba breu ba arki yo snow kublai nak kublai ta te to kublai si bun ya pi baro te hab ong kumu hab ong congratulation ya baro khoj hi ken mo ya baro khoj hi ki balaya don benta balaya snow ketilang baro khoj don benta kasngi kin saya lek pai no chala ki yeng tingi skit bok kit weng bakin ya poi suk poi san bat ba iba arki in kod in khia no nang ni skmat to kublai si bun